U kertong ka khun New Trap National Awakening Movement khnam na lai unkra Malki constituency uba Peter Shalam. Ula banjur halor ka jingdon kam ya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban wengi ki jing e halor ka jingbom don jaka puta bat ka jingduk jingkerdu hapdeng kinong shong shnong hakithain nong kendong bat halor ka jingpen julor ya ka Mariang. Habakren Shakilar Pathai Kubor ne kasngi arpu pratare kalalingkot hadian bala pendep ya ka jing thep kerteng na ka benta ka election MDC syaka KHADC ka banlong ha ka arpui terik rempang uba Shalam ulaong ngidon kam ban shimkhia ya ka election MDC ngidon kam ban phai khmat syakithain nong kendong ha ka babun na kibriu kila nang syakta jur ha ka jingduk jingkerdu bat ka jing e na ka jingbom dan jaka puta. Haba pun pau ba ka kam ti par bat ti mau ti siap kilak takjur ya ka may Mariang uni ukurtong ka khnam ulaong namar ka taling ba ka KHADC ni day ban penkhiem bat penthama ya kitulong bat ka jinglong jingman jong ka Mariang. Ula benrap ru da ka boong hadu palat news pa sab kendai teli kitulong kumbang itip kidon hapadeng ka jingma ka bakraw na ka jingla banjar ngaino. Kumta ka benta jong ka KHADC kalong ka bakong san bha halor ka ni ka benta. Uba Peter, ulabu jing keliru halor ka jing pulom jong ki executive committee ka KHADC ki balalait no ban jubab ya ki jing keli jong ka tenat kampo ying halor ka village administration bill VAB arajar khatsau. Ki rang ba shnong kila trekam da ka bapensyong nong rim halor ki kendon an bapher namar kam don ka ju ka an bat ka ne ka lakta jor ya ka rukom sensyar ya ki shnong ki thau ula benram. Ha ka ju ka por uba Shalam ula banjur halor ka jingdon kamban penkela ya ka United Khasi Jaintia Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 bat ong kum ka nuksa haribhoy kinong sensyar shnong ki shim kabu da ka bashim da ka pisa ka bahe bha hakikam yat di yathir jaka kani ka khta jori ki briu ki bathir jaka na ka benta ban rep ban riang kumta ka dei ka badan kam kirki ya ka KHADC bakan penkhiem ya ka ni ka Act 1959. Jika bangadan mentaban ong kumway na ki candidates na ketika dong kathai pi ka KHADC ketika way ki election ka bangi haptik on seriously ya kani kata ki ong ki ai kita ki rural hamlets haka ba ki brio ki kadan ba ki ka jing duk kalong ka kiu palat bat kata ka jing duk jaga jing brio ki ong kata landless in rural area is growing exponentially. Ketika ni ke issues hadin nang tabat kajing kata kini ki on ka mining and quarrying activities kini ki artili ki palak ta jor ya environment ti nakaliang ka councils ni perkhat ba de ban rejuvenate yang nomor kalak ta ku umbam undi ya kita ki ban restore ba kita ki eco ya systems mo ka bang environment system ni ban restore ba ka kanang banta du kumba nyaus pak sab kunai ki sources ki umbam undi kelang beri critical states so that ka KHADC ka don kam ban take up yakini ki issues menta so ko wi ka ki issues ki bang ang hadu menta ka ni ka VAB ka sa pending nadu araja khatsa ti ka nakaliang jong ka union home ministry ka bo ka to ka ni ki jingkli but adu mentaru na ka KHADC hakini ki ba adak no arja sa it remain unanswered kam answer na kini leader ni bala ti ngi perkhat ba kani ka VAB but lada kamdan VAB kini ki rang ba snang deru ki long ki performs in different sets of guideline rules kimdan uniform ti nang ta kadan ka jing kta ka ta ban ki ban govern ya ki snang nomor ka wik snang ka fair ka wik snang kamtam ni pe siri bhai ki ni ki create option share site ki chimchan ba ha ba ban charge ya ni ki ya ka percentage ba kan jadi khendau jadi ta ti bun gini na sar ki ba chek ka site ki bun ba ti ki balmut ban le ya ta cultivation commercial cultivation ti ka ta ba ti pe ti sir ni ha ban khat ba ban revamp ya ni ka ni ka ong ka ta United Khasi and Jaintia District Appointment and Successions of Chief and Headman Act 1959. Election what sitting room not one thing. But nimday by a fight you A, you B, you C.
Kenam ngidon la kajong kanong dim bang ilek sekipat baru kumbaki wei ki ilek ikon basdeshan ilek tangi prepare da kum wei ban penso to ya ka ki HDC bat ya ka kata knet ka ban riau ka balong ka atir ka baklan jo ka district councils fi gani gade na ka wei kita ka bang ka de ka wei ka jing lilam no hi ka kando ka siam nama nak life house nam secondary house nam nice investors kata kamu kadai ke jing lilam ni kan ni ti bat ban create kita ka land bank kalong ka ba gi bangim jual so menu rei chim star ni dai kan ni ong da jule ari pro miswa ni kini ki land bank ban lum bat ki jaka jong government land ro fi da jong fisheries dan forest jong kini ki pasal tu ulum ka land bank benang ta un ayak to through IMA mo bat kin sa investors bawan ni kini investor usu ong ban aikam ayam ni ka doubt fi gini nomor ni sini pi tanggarwi amdan dang im tourism one investor sini ba kadai gawai ko ang kadai landlock actually kinwan man penjat man peraya kini kendo siap te district council ni perkhat ban wanda ada tu land reform commission biang ban resor bi kendo siap bahap apa council bagi bun bagi para dok persam ni nyau 100% gidi gi bomdan kendo show te so that ni perkhat nalani lap ki bri ki bat kendo bian dai ni la dai ban kene na biang kini ban insam yang para dok persam ki badu kendo bomdan show perkhat mafi la nyau 100 si spa ki try jaka ki bomdan kendo show Tiga kumno kerja beliau ayu kata kemud kerja beliau kepala syak exploit completely nabah kan ikan kata.